ki khubor ka Bate CTV. Lawan Rashaphi taka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses. Experience global collaborations. Apply today. Kakasi Students Union Lingbak Employment Monitoring Cell Kalalet Ajing Tho Shu Chairman ke Meghalaya Public Service Commission Ban Panjing Shai Halo ke Jing Pendrung ke Commission San Rupu Arngut Hakatop Jing Samla Ki Bedai Banyak Khun Ya ke main exam Je ke MCS Bakataru Hadim Ladab Ban Penmena Ya ke result Haka Kak Santrik Unok Pra Arajar Polai Kamadi ke KSU Keryo Jing Shai Na ke Commission Bakarang ke Jing Bakla Hak OMR Sheet Bahadim Ladab Penbej Ya ke Jing Bakla Ki Mi San Rupu Arngut Ki Wepan Ki Bedai Hok Bandrong KSU kampedang yang kini bar kalau orang balada day badan kijing bakla kita belum iketeng hak result ru kila bakla lang. Hende wala kata KSU kam keno ya kisamna ki khun hende ka keno bakani gade kijing bakla juga commission bar kadawa badeban pensitom ya kinong tre lene ya kinu kikin hon ki pen kre da kijing kili ki bakla. KSU klapen kan maru ya kijing dawa ki banadu ki por ki menchua katawan pelat no na ka personal interview ya ki kam ki bahap hapo ka grade B Ka commission kediwan penipat ba yaki mak bagi samla ke biak khun kiyo pat nak benta ki kam ki bahap ka grade A pat yaki interview de benle haringkat ke jingring do da ka kamera lada ka commission kamla benle ya kane ka KSU kala maham bakan shim da ko pat ka senjam kumba ptb ka examination jong prelims kila ada pendu mencem pana indri kila pemiru ya ka result but hadin kata ngi ba don ki ba file petition ba de biki answers ki bakla ki jawab ki bakla buat hadin tu buat on the gallery evaluate ki pendung sakini hindu ku armut ki kerteng kani kami kasin ka benengkong ba ka NPC ka ju bakla ba ki ju thurmur i kam thungkam thungjam po ka jilla kamtam li habari ba ka civil service ka balong kawin ka prestigious ki kam nomoro nginda phai kamat kam sidin haus na marza khapra khandaru kalau kumju hi haba kila adon tu ki ba file case hadu shai court but ya kani kenti bumtaru i ya kajuhi ba kumnu ngin la institusi ba kumnu kat ka NPC kadang la ban bakla ha kita ki cuba ba ki jingkili ba ki bu na kaliang jung chairman la penchai bun ki ande ngin ko ban kerani kata nomor ba na kaliang ka NPC ka kat sebelat ya ka official press statement ke jungki hakila pa ki bo ki kisngi Hendrai kawai pengibu kekili haki kalomba menta PI kini ki hindru ku armut ki kena ke cut of marks bakibu ngim tip buat ucaman dala mencoba tang cut of marks kan nu buat kan nu tiki jingkli ba bakla kat kum ki jingkran ni ki buat don likely ki jingkli ba bakla buat kita ki long RR marks buat hindru marks buat ling bai te hindru marks ki yo ban pendung hadu hindru ku armut ki candidate kumki nong tap kam na ki samna joko jela na kapur syakapur ki cukup dunang hangi ba kadon ke jingle chiliang hapo ka APC ba bunsin ni ki ditang ki khun ki bala he ki han ni ki ministers ki bayo ban rung kam hapo ki department ba pher haba kat yakani ka civil service examination ro dang don ki jing bakla te kumnu pat ngin khen ki department te nakaliang kaseng ni bu kajing dawa ba pidon kam buat penmi ki marks jong borok ki candidates ki bala pass in examination ki ba bala det bala pendanam chem senang buat menta senang kang bakal nong transparency ladang ong ba ka MPC ka khut te kan AU ki ban penmi ki marks kata na kapos pon ni ko kada kecil kwa bakin penmi ki marks ki jongki ka ba ba menta ki ong bakadon gajing bakla haka jubab hak o machi menta kani kamde ka sirkap nikong ka juja makapor menta ya kum kita ki brio ne kum kita ki agency ki firm bagi ai bak MPC ka outsource bakin setup ki jingkeli idang bakla deban ai nakapor kemon kinang bakla si bakla but kum ka sengi ni suba bakani kamde gajing bakla hindi ka de gajing akang nomor ba kidon ka tu ni kubur bengio andengi patla ban batai pihak ni pun nomor ni pajo ki sabut ki babiang ikini kisingin ang file ki RTA bangin tip ya ka jinglong jingman bak nu kolong tek patek ben nang ba ngila ban pencai ki pat ba but
kabaar bagi ki akran kadai sipang post ng statistical officer haniru ni kaju hi ka kalong ka jinglong jingmang harus nem aca kendai kami ka post nam statistical officer jang ta veterinary kami tang sipus hadin bakalami ka roster system hadin bakalami ka korenjit nam batmai kipimi bakadan tang sipus kata nam ka ban hapo khasi jantia kategori hene kini kindiat banai baladam ni ipat hapor penmi result kimi arnu ki bala pas wei khasi jantia nak wei khasi jantia kategori but wei pat na garu kategori nei mi extra kani kini kijing kendong kendrang jok MPSC ki long kum ki ba pendom mi ki samla ba ki ka thungkam thungjam hapo ka MPSC kam long ka bukhu na ka por ni tai ju ai ban ni ai ju ai kren kata but kani kenti ngin le ki ichim sing jam ki ba jur kini skiru kumba ka sengala tuklar ha po DHS ni ba ka DHS ka pinlat kini lais pa santri ki pus hadir ke tuklar jung ka seng pengitip ba ki don ki ginas ki ba ki hun ginas ki bon complain chi ki ong ba kerteng juki kami wala kila pen dep ya puro ki kendon hanturu hadir mengina di tuklar ki cancel na ki interview hadir bala cancel ki interview ni file ka arta hinde hadu mentangi pa dio ka juba ila file ki apilu kim sim juba ki ta boro but kum kini ki jang ja haman ki department boro te ka don nimla ban len bakadon katakan nepotism nekadon kata kacing thungkam tu naka yailong kumta tikan munto yungi kisamla bangin ay puli minat bangin pass examination bapher haka bakut kasngipat haka buat kam ngin benamar bangin mitu ki minister ngin mitu ki officers jungka department bapher ngin mi okam te kum kini ki ni kum kaseng ni penranjur but hakini kisngi ni kendo yu siam bat ngin in file ki application ki jungi ba ki ujor jungi ki jingdawa na usnam bila dawa kumangila dawa kini benar chairman ong ba ikinu ki examination person interview di ban pendo no jung grade B but grade C but kinu nam taki post A di ban ki interview hapo camera Henry nakapor ka MPSC bat kaju kam kwa ban kran hai tai benta kata ketibat ko ombe kata kadeka mat jong sarkar dengan kisnam ki baladep bangi kran ni sarkar ta kamat kata ka sarkar ko ong ba ka MPSC kadi autonomous body kadi ka MPSC ban pikir ban sengap kata tingin tip shu manu badai manu balat hindi kini kijingle na kisngi kum kaseng hingin la sha shu namar ba menta ki pus bingi ba kimi kilon kidon bikini kijing khoram hakim man pikiman ki benta kum ka employment monitoring cell kini kisngi kum apatai bangin kendo UCM but onda ngimyo ya kejubab ka babiang instang banlung no ya boro kini kena samla ki bala cuma kini kijing ki kisnam ki bala dab ki bala the victim ju kini ki jingja boro in lung lang ki boro but dan kam ban mi ni hab banyak mi bat very technical ka jing keren jing mo kat kum ka jing batai na kalyang ju chairman usat khut ba ki outsource ka jing kali ka MPSC kam ju pet ki jing kali kam ju pet ye ki ju ba te ka jing kali ka de ka jing bakla no tu ba snai ki jing kali ki don ki answers ki ba bakla te onda ki don ki we are bala alik keren halwa kata ka benta te ki haban re-evaluate bi hadin bala re-evaluate pat kilap pa kini riku ardu na ki yo ya cut off ban poisha ki yo ya cut off marks ban poisha ka mains examination te ni pat haita bentar ong ba don ba day ya ka juba tu don ru ba pakla namar kitu ki bala sajir kitu le siki thoi ka juba ki ba pakla te kitu hending i ba ka don kanun deduction kini ki boro ngam ni suba gaseng bakadon ki shalendat baki pinmi kini ki Henry ko arn ki candidates ban thoi ki exam but sakawai bengiai ban menne kolong ba kum ka MPSC nanta nakapos ka por ngi ong ba bali ki kena chung ki pass ki UPSC examination ki pass ki UPSC examination Henry dingi pe pat ka MPSC ka pelong examination sisin sansam mencari kin conduct system post nang mentala da kinu kena samla ki bakwa ban prepare the civil service kin ai abadu system post nang kata ka bumla ban long tengi ong bakum ka MPSC ka deban conduct civil service manus nang
kumba kile kibi jela haba kibi jela bakan kila ban kanda balik ka state jui kamna balik pin le season le pin mi hadu kilai potli ki post tam e bilaban pin mi man muslim laban ne ars ban laban pin san potli ki post kat bakadun ka vacancy hindi ka di ban long regularly bakadun di ban don ka time free markum bengi mata ka kani ka advertisement ka di jung muslim arjar apulai ka prelims kila ada mencap senam hi kira mi result mencap senam menta kirang re-evaluate biang ka means kan dan biang hau bisam do tikat pada mi result arjar apun rio te namta ka wei ka pus ngin up hadu thousands na tang naru kami advertisement kata ka de ke pamla unong ti kita ke na ka post ko ni la juya kren ba ka sarkar hindre hadu munta ki standard operating procedures ki jungki kim sim apun kala te ngin tibre balik ka sarkar chila kujungi kalong reluctant hadu kan ni bakam la ban le ke namta ka bha ka met jungki khna ki bawat kam ocham